jia kabangin pe perkhat ko pensungsi ko penkendet yangi kum kasnong mari kri berkat menri berkawai bau klur bangidon ke jingkermen ya kari berkat menri khamtam ya kasnong ke bau song sa ulasu eno ngane khlad jengdan ngane kasla pathai ni pha ka khobor sulem sabaro ki ba jantam bat i sa ki parlok prajor ki majar marpa bat ki badan ki dei ki bakham kat pang bat i ya ka bangim la ban mundur ha ka jinglong brio ku jungi ba kum kane ki ikan ja hai karta hai por ibang pat sampoi perkhan kalong ke jinduk bakrau sisa ya ka snong bat ya ka jat bin riu hiborok kawai ka ba ngiladu no ya uni uriu ubangi dor ke jing sutenat perlok ka snong thau badan ke jing sutenat bat habai kendu bat ubriu baleret basungren ubriu badan ke jing ting blai bat babit babiang haka akor ke buram jong ke jing ubriu ke jong u tengi melak bantim ya sandol ke jong u blai na jrong ni haban pediang ya kamon ke jong u labet sembai ulap thong yok sentiu bai tenap tam pok snong ke jongi handai ula khet no yong ni siteng por ban rat no spo la ka jong ka yeng ke jong nong thau nong bu ban penat ya kata ka hima ke jong u teng dan e ban ong tanda ke jing sanut ka ba sibun ki ingle kren bat i sibun ki la le pok snong ke jongi bat sibun ji kren ki dang don ki ba ngilang haban teng man pendem hanrai kita ki baro menta klabu ingi pok ka umdum te nakliam jingi kumil snong menehi men step ngaplo ke kai si jong ke snong ban penpaw ke jik sulem bat kumjuru ke jik sungsi habang ladu no yo we ni snong uba kari bijai ben riu klai tho lengba jong i ka snong stair ka saman paw ha kamap jong ke jalla bat jong kari india hi pro ka wei ki babun ki mapat poi pok snong stair di lengba jong i baro nari khasi jantia klawan manyo kejat pok snong dasisa ulang shop ri bosuren baplian supaya baro ki bawani kedo i te ngumdan i man ong ngumdan so ka kentien klik bengla ban ong kene kapor kawi ke jengkar pat kolong ya ki lok ki jor ki marjar marpa ki bayang hasem ki banwan sulem menta kasni lene la sai kasni habang spendep no ya kamet basa ka jung i bakin te lang bat ki volunteers jeng kasnong nengkat bat ki brio jeng ka police department kena ba kansuk kalek kawan manu metu khu ki jeng e tatana klan katahi kubli sibun tu blin ai ya ka jeng suk meneng undon bat i khot i hala ka jom ka hima kaban ko e kalong ke jeng lere ka jung i ka jeng surat ka jung i kalon mi kapor ka ba i phon nga yong romat snong ngadon kam ka certificate te nga ong ho wan namar jing lere langsung perlok pelat hajing sel ali kamnam juga beli ai hieng ya ta residential le jing langsung perlok sujang pelat ngong wan te habai wan hang ni dengan i ko on ke skuti ba utaw ba hian po skuti upang dak turun football gitu mo te den ka helmet andal law helmet dei da MP jungi te mi iwan dak surat MP wan mon sim certificate nang ni te kita bat nak pos ni kendo te ha ki kendo ka jungi nak pos ni kan bun ki bat bun ilale ang tak snong ko jungi te katahi ba pulong bat inang don ki thu ban sibun ki ero hapok ka snong tanre kawan jan kom kene jing ja ka bangam sulak in kawi jolong ka jing suret ka chung i kata jing long ba bha chung i di suret ki jing pen poi le de ba i bang ilek hieng long papliang subha ya baro kita hi ki di baplo yang abang lak ban klet ki jing long chung i kan Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya